Paralong, aling niya sangap kendiat sepang kikubor na kitub jing tip. Tela da pimpat subscribe ya ke channel. So bahaban subscribe kenang berpindu biyo kikubor ki bandangwan. Kat kum kikubor haka live hotrik jemang. Dap si tiyau ke jing syat tengan ha additional spread terian. Ngan peteng ya ke jing syat tengan. Lada ke jing ya keren bat kasorkar kam saiso laong uba arden. U MLA ke nongkrem u badairu u presiden ke Voice of the People Party VPP. Ba arden milar pasayumoy. Ula keren cai balada ka jing keren bat ka sorkar halor ka jing penbaik thmai ya ka bha thung kam thung jam kam saiso undang teng biang ya ka jing sya thangan kane ka jing keren uba arden kadai hadien baki samla pule hapo ka jing yalam ka hinyau trap youth council HYC kilawan yai kejat nadu ka office embus terter Shalashumia IGP hadu additional secretariat ka ba uba arden usong sya thangan ka ba lalong menta kesngi kalai potrik jemang arhajar arpulai haba kisam lapule kilawan poi hagate kejaka laperta imslam ba arden bat uba arden ru ulayeng na kejaka ba utia man ai jingkren syaki pajba uba arden haba ai jingkren ulaong bahakane kejing yakun udon jingkermen ban job baik namar kejing kikun samla ha kawat kam kumta ula kentui kipaj ba bakin nom penmi kano ke jing klumar ba kwa ba kasorkar kan yo sim kebu Henry ukwa ban yaj da kalenti ke bajajai kamut tang namar ba kasorkar ka khot yakren ngin song no ya kitiar kitar ban le chiying Henry ngin ap ya ka jing yakren namar lada kam saiso ngan song sat ngan biang ulaong kane ke jing sat ngan uba arden kaladap tik sitayo menta kasngi baar ha ka Porsche po beji men stem ka ba ulas dang nadu ka arplay terik jemang arhajar arplay bat ka badang peteng hadu menta habai keren bat uba arden ha ka por men stem ula penpau ba kibriu kin lengo balai umpat lelei hadu ba ula sat thangan menta la sitayau Henry kane kadai ka jing ai bor ublei bat ka jing kersyan ki pajba hadu menta kampat don ka jing sngoper ngangai bangan dang peteng ya ke jing syat thangan namar ki doktor kilawan teuman kesngi ulaong dalor kata ula penpau ke jing sngo tenat haba ke jaj benriu ke kersan ha kane ke jing yaki bat kane ke pen i ya ke jing ya teli ngan sange ya ke jing syat thangan tat hadu ba ka sorkar kalarai bala pen thama ya ke bha thungkam thungjam da ke ba ai kam bun syaki khasi jantia ki bala nang roy ulaong namar kata ulong lada ke sorkar kamla ban penbaik menta ya kan ne ke bha thung kam thung jam kan bu jing ya ki khun samla hakini ki arphos nem kin nom yo kam sorkar sa ko pat ke kubor ailat ke sorkar ban ya kren nyetai halor ka reservation polisi loong ke kong amparin ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance MDA 2 ha kesngi baar kalap liang ya ke jing ai jing mut jong ke committee on the reservation bat ban ailat ru ya ke jing nyetai thir halor ka bha tungkam tungjam hapo ka jela haba pentip hakani ka chairperson jong ka komiti ka kong amparin lengdo ka badai ru ka menteri ka tenat ain ka laong ngiladap en penaru ban ailat ban penbun ya kidkhot jong ka komiti bat ha ka ba labtha ya ki seng sain perthai bakin jit samar ar ngut kidkhot na ki seng jongki haba banjur halor ka jing ton kam na kabenta ka jingken thuplang ka kong amparin ka laong baki kwa ban penti kena ba ka jingmi khmat na ki seng san perthai ba pher kan long yarangkat bat ban penti kena ru ba kan don ka jing ya biang lang na baro ka jaj benriu jong ka jela ka menteri kala pentip ru ba hadien bala thau ya ka ne ka komiti ka batmai labu ban penlongpat ya ke jinglang ka banengkong ha kalai phuai terek mentau benai ha ka por arsiteng no phai sngi ngi kerpat ya baro kiseng san perthai banwan ya simbenta ka bang ngiladap ru ban pen bena nadu menin da ke jing menjur jong ka komiti ka laong syu ka kong amparin ka laong da ka ne ke jing thir ka ba ka khmi lenti kan long ka bobiang bat baro kiseng san perthai ngin sala syu ban yetai halor kene kaman ka bai dei bat ke jing trang jong kinong song sinong ka jela la ban pen kan mau ba ke jing yelang ka banengkong jong ka komiti halor ka star system ka ladap ban airai bat pha ya ke jing terwa sya ka sorkar ban ailat ya ka komiti bahkan ai
ya ke jing batai ka bajanai halor kamat jong ka Voice of the People Party VPP ban pentikna ba ka jing temu jong ki komiti kan long ka ba pura kublai sibon ngin sai sempat hakui ki kubor.